Kamut kiwan ki scope aperte. Piklet no you play. Piklet no you try. Haka jing in ka chopi. Yang ngop lang baka pertai. Piklet no you try. Haka jing in ka chopi. Namal balay. Bapi day ya ka nongrim. Hello jong siap. Om day. Hello jong Mawbseiñ. Badena dok tin jublay ko hane kira arjat ki jingtay. Kawai ka jingtay kalong. Hello Mawbseiñ. Bat kawai ka jingtay kalong. Hello jong siap. Ongak tin ka jong blay. Balulong kum beriu betai. Eking hello kabla tipa. Kabla ngam chiliu. Bat kabla sengorim halor Mawbseiñ. Te habla jia ka jing slay ka Kala syok katap ya karayin. Hare kamla syuk ban penki. Yaka nabala pesorim yaka halor Mawbseiñ. Hare uta ubas ngau balbomle ulong kum beriu ubatay ya kaying halor ka kendo klem nongrim kade kata kawai ka nongrim. Kali kawai ka nongrim rai ubayos ngau baru bomle ulong kumuta ubatay ya kaying halor ka kendo. Ngiyos ngau ya ka tin ka joblay. Ngiyos ngau ya ka ay ka utoy maham ya ka bepi. Ngiyos ngau tuwe bagi day manle ka kumatin ka joblay. Hari namar bagi ngisan na pinorim ya ka halor Mawbseiñ ngi pinorim ya ka halor ka kendo ngi kalem no haki ki to ka pertai haka im ka jongi ngi kalem no haki bon ki benta ki bangingim la ban batai bat ki bangim la ban om batin jublay ong ya bakum ya ka bakum ya ka baka kala syok ketek bat kum nekum ne ro akolon te ka jingjot jokata kaying kalalong ka bakrau ongatin ka jonglay ka jingjot jokata kaying kalong ka bakrau ongatin ka jonglay bat kita ki bri ki batay halo joka kendo ki basya pisang rem yalade babun ba hakri gisni ke banta ngilong tangki Kristan ki bangite halo joka kendo halor Mawbseiñ. Lada pilatay halor jong Mawbseiñ. Pilayomat yaka kabami do Mawbseiñ. Bat pisa soto hanu ka nublan ka jingtengen. Jong ka ka mangati. Baderaw balingir wai. Kerko yung Mawbseiñ no penim jongi. Kerko yung Mawbseiñ no penim jongi. Kerkuyu Mawbseiñ no penim jongi naba utrai ulong bai krau what you right wa kerko kamut kerkuyu Jisu bolong Mawbseiñ no penim jongi day ka kendo ka Bible kong ka kendo kala balay no baki ay balay ka kendo kala balay no hare ka tinjublay kam lay no lano am hallelujah. Habagi tay ka halor jong Mawbseiñ baga tin ka joblay ka sahang happy ka tin joblay ka sutray haga donot ka jongi hiway bayway kanom laban kenria habawan ka eryong kaying scam triang hallelujah amen habawan ka umsaw kanom laban rong nanga magiling scam halor Mawbseiñ jong try ubalong uno penim bawno sispa uba ujong ya hallelujah yaro yo try amen bat gade kata kanurim ka bakraw baka Bible kom uta ubam sunatay halor jong Mawbseiñ ubatay halor kendo kanuan ka jingjot ka bakraw kanuan ka jingjot ka bakraw kanuan ka penjot ka bakraw ya ka jingin ka jongi ya ka ying ya ka sen ka jongi lanang isenatay ya ka halor jong Mawbseiñ lalang ite ya ka halor kendo mga kwaba no yung piway payway hari ko po jong na chanmit tong indawayo blay mga try yung mapiyat